Da ka jingkermen ka baskem ba kaseng Congress kanang klan shushu kinangalam ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ha kalai poitrek ulaber aja arpoi kilapriang burom yelaingur kinangalam pait ba jaka Thembri Boy District nanongpo constituency yagane ka jingpriang burom lalam khamado nangalam ba khamado jaka kaseng Congress uba Vincent H Pala kini gilaingur kinangalam pait ba kiblarung jaka kaseng Congress ki kintu bi MDC barim jong ka UDP I kongrona khimdet uhe pulit ka district uba S Malai But Reverend P.W. Panar. Hakani kasi rider langru kiwe ki he Jakaseng Congress. Bar kinogelam ka Riboy District Congress Committee. Ka kongruna khimdej. Kalambino na kaseng UDP ben binyaso iladi bar kaseng Congress. Da ka jing angnut ben penjanai shushu ila ka jing chakri pajba. Hakani kasi la aiman si me ka kongruna da ka jing pentikana bay ka tiket Jakaseng Congress. On ai chaka bakan ai reng ka election MLA ka Mansalong House nam arja arplai napo ka nongpo Assembly constituency. Kau kacang sisa, baru sikatu ngaton hana UDP. Dan rey mangalaong tentang hakapor kapangami. Kidon hi, daw bakato kane, kaya abaya rey ya tungku ni. Abatray pun ya tungku pun, abaya rey nuna ya tungku nuna. Ke rey hakap politics nga taray kamlong nila, nagabanta na jala. Dan ni wat nagabanta jong Siti MLA rubangan ya pek ya mi hakanu ke parti dan dia hakanu ke tempun ke kamsuk nak benda ke cumi ke kamlong convenient mo dengan at nongpo ni ke banga shem ke banga lab ke banga experience ke long ba ngarem shirem ha ke parti kongres om ha ki wei parti bat ngai hi ba hapo nongpo hi like ni ki parti don da ki wei pat hadin banga snow bana ka UDP ngam I don chance yu ya ka bangan yo ban yele namar ngadang pung tanong yele ka ngam pat susai ngadang don I ka ban siem ka ban shakri di paita dina ka ka daw ka parti congress ka wan ban sepat ya ka nele ya trilang ko ye ya ka pa ka chance ne ka ya hap ka ta ka jingwa ka chona dina ka daw na choy ka ka parti da ka jingtu pangaru kan yele election ka ka jingkular ka joki ban ong ba maga piwan sa ka parti jogi ikloy ban ai Nagliang ba Vincent H Palau lapan pau bawa laki pait ba nong shong shnong kajilla gila sakhi ne muddur ba kaseng Congress kalajan ngam la ne do mensim hindrei ulapan tikana ba kaseng Congress kalanang yo mensim ba yo bor ban klanya kaseng lingba ke jiwan pinya so ji kinang lam ki ba pau jong keleng ki district hagani kajilla ulapan pau ru ek jingkermen ba ka election MLA arja arpulai kaseng Congress kan yo jing job na ki photali ki constituency Hadin ba ngapasli nga ya keren ba di ba Meral yung ba imla ban withdraw na ka BJP government kabadon ba ke NPP tengar nga nga ila da pinla ban withdraw ngine yang parti ngimban sing have suspend EP te ngila ai I ka call explanation ngila ai ka showcase ki klam jubab te ka meeting bala dep ngila arai ba kum ka parti ngimla ban surrender ngimla ban bu serut ya ki jing praktis baka kongres kadon mo baro sikat tu bani trilang hibat ke BJP ngingim la tada I imla tingim pansing habat alternative te nongkong hi barbor ni phai khmat no sei corona bobon nang ni na riboy ba cha si Dr. Celestian Pyong ba ri tre corona ka khamsuk ni banjok sakaberu di longkmi bela biang ka qualification la election la tip kane ka constituency ka budan cispa arpo prat liki snom kado on report liki polling stations la kuno hakene ka for la 30,000 ski voters mentabat na try kinang khambon ki voters ki ban one third nga kermen ba tang lamba ka congress ka dan ka chance ban job kata ka daw ngi wan khodi corona namar ngi la tip ba la test la yo nyo hajar election ka ba la dep mo yang kermen yo satang khadir la job in se job dia kene ka election ke ban